CCTV. UMLA jong North Shillong constituency ba Edelbat Nongrum lapan pau ji saukhia halor ki babon gi jinduna haka Meghalaya House ka badan ha Belur ulang ba ka Meghalaya House ha Belur ka de ba ajin shakri ye ginong shong ga jala ki balai ban syak sumar om ye kitu ki balai kai snobha kumta hadin baloyo i babon gi jinduna la tarwa shaka sarkar bo no senyang no sanpholak tangka ban snapan bha yakane ka Meghalaya House padia kata ka sanpholak unot nakabaha jaka North Shillong constituency ko MLA yo klur siteng hak sisnem habakran lor kani ba idul ba long ba umde tong MLA jaka North Shillong constituency ndai hapan pe i babun gi jingtuna hak jalahi barak we ngakwa ya kapan penpau mangadon hapo CMC Velor ngawan na kapan taka jagop kamtam kadika first time jagop hadien ba ngalamat itu bijing sitom ka bakhamjur bat kalong mandatory bangade banwan bat ngamla ru ya kaban jailat khamda pentip siala ka jongka constituency mangami khmat para ka juko por ngakwa ban penpau ya ka khubor ka babah ngasongu plat ublei lemba jongpi ki paiba paro khamtam kitu blaken mau ki bla duai all well wishes all around who had pray for me during the hard time that I had to pass by. Nasutu ba kani kadeka jingduai ke jengkerpat ba ke jasa jengbun balang bat ka bangasngu phala sisa kalong ba doktor ba sumaringa du respected Dr. Sudipta ubadeu head department jongka gastrology ka ba phala kalong ba wong ba absolutely heal, absolutely normal. Kata kejing stom pancreas kejonga. Ngada sukumen plat, bar kejero kenam keburom barok ngai sublei, bat kadai kejing duai jeng kebun bala sublei lah sengap. Kublei sibun bar ane kepor. Ngai don ru akhmat jong kami Meghalaya House, Velor kabai kerteng ke Spring of Hope. Ngait ki babun ki minister ki MLA ki lawan ban Shong barsa lesi haki kam jong jing dong kam haki im jong ki lesi ki don ki basitom kaba haki por ki balet no pat ngait ru bangaru nglayo ya kaban wan manta arsin hadin bang lamat ing jing sitom ngakwa ya kaban penpau da kaban bu ke jing kerpat ban bu ke jing kentu ban ong ka kemtien ya minister badon brom Sir Stennis Sotun ban ong kani kekentien habas bang ba sngubah ban pet kerpang ya kani ka building kabadi ka existing building kabla don nadu senam arjar sau mentak layak arpu ar senam but kum ke jelaru ngelayak sanpo sau tuli ki senam nadu banglayo lak jong jela ni dong kam ban wara sibun ki jingkala ni dong kam ban wara sibun ki jing pentamai hai babun ki banta hai babun ki liang hala ka jong ka state bat kham tam e ngakwa ban keren kerpang ha bade bat ka Meghalaya House po Velor kani kadai ka building ka blabu kerpang na ka banta ki bapang kani ka cakaru kadai ka ba ki priu baro kham tam ki nong song sonong jong ka jala Meghalaya ki wan ya ka ban ai ka jing ya ka ban yo ya ka jing sumar nangni ka hospital CMC Velor termar ka daw nangit bamdon ban chuan kai ani banwan tanam ta sightseeing ani tam banwan na kabanta ka ban spend holiday time ka jongki numdon por munu ki banwan chani na kabanta ta kamri ka strictly ka bang kwat penpau ba ka jingtmu ka dai bet na kabanta ka jingpang ka jing stom te mar ta daw wan hidaladi bat na squat penken mau hagini ki snam akhne ka snam blalet haka autumn session ngalawan ra ya ke jingkali ba ngala kli minister in charge bahkan notally kadon ka room hangni po Meghalaya House Velor ka Spring of Hope tiula ai ke jubab po ka floor of the house baka don new apartment ka bolong total room khatpra ring lalap pa nga ship daradi kamlong kumta kadon jing sisa
san apartment komut shipo tuli ki room la divide kawai ka apartment artuli pat artuli kadai ka VIP room ti bat la kadai tang khat sao lani kadai khat pra lani kadai shipo masko apnong takan ni kanum dap kanum pat biang it will be not enough to serve our people, our beloved people who came purposely to Vellore for their sicknesses. Tinamar takadaw. Nakuha ang panpaw, pabaro ibuan ang ni kiwan kerpang nam ta kijing sitom. Ti ngasngaw day. Baya ka ni ka existing building ka ba doon manta ka pa ngalay joki kamat ngalay yat ya ka premises ka compound bro kuwi ka long very shabby ka balalong ka stage of deteriorating ka ba la damage boro ki banta bat sapo bat sabar bat ka ba ngakuha ang panpaw ro bandan pilas umdan paya hakani ka yeng ka bala sina manta nadu ka arpulai sinam mensuan nadu ka bashim naka government of Meghalaya naka Tamil Nadu government tengah panpauru ani ka klamat ba haswaban wan shani sapo velo nam ta kachagop hani ksputrik anang yo bane karen badu honorable minister in charge jonga JD Sostenos Sotun but kumju ai ni khindat singing na yo bane karen over the phone badu respected Ram Kumar bari IS OSD in charge yaka Vellore Meghalaya House bare kachanai kumju tinga penpau ko ni ka por da kaman sim ju sokya namar ka contain spring of home ni kwa bakan convert sa ka reality bakan kla sa kata ka jing long ka ba shisha ka ba omtang ka contain ni kan long ka kam bakan long kum ko umpolio ka ban nomrangat ko umpolio ka ban long ka jingkermen hey gendon ka jingkermen ladangim don pat ka proper facilities ladangim la banai ka special focusing ya kipai ba kibawan kerpang na kabanta ka jing stone mar nginum kwa jing sha ya kabangan kento ning haban karen ni jing sha bat ya ka Meghalaya House Vellore ngangit scam kamdei ba phi sei ba phi snai ni ka yeng ani phi thit ni ka chaka tana kabanta ban solve employment tang na kabanta katu kan ni ndai kan dei purposely ban serve lani ban shakri ban ai ta ka jing shakri khamtam ki bapang ki bastom kanu kabangar ngala ira jong ki khamat kanu ka jing shitom jong kitu ki bakham duna kayo ka kot kidon ki basa ki panai kidon ki basa ki snam ti amar ta daw nga appeal nga urge nga request ya ka present government of the day po jalam jong ka MDA through minister in charge jong GED ban convince ba ka budget session kin place no ya ka budget na ka banta ka ni ka pang na marangit scam what ka design what ka plan ru kila dep ha ka bangit scam ngim dong kam ni ka deluxe room na ni ka deluxe building ni dong kam bait ya ka balong ka bala ban serve in general ka bala ban pen kha sibun ki kamra le si shi lai pho sau pho tuli bar kanong sha ka jerap kanong ka jing kemen bar kanong ka jing kerku khamtam ya ki pai pa jok jala ki banwan na ka banta ban yo ya ki jing sumar aku an pen pau namar ka jing kli ki chonga ka bangara mana ka ni po atom session ka bang dang kli ya ka department ba katnu ka jing register jong ki brio house nam arjar saw arjar san ki ba shitom ki buan hangni po Meghalaya House ngayo ki juba pakadon ku ba arspa pra ti bat ha ju usna mala kli ba kanungut ki ba du pat ya ka ba khamyo pat ya ka room hani po Meghalaya House kumba arspa kumba shispa khadar ti kani ka ngakwa pan kan mau ya ka government lembau minister in charge ban simkhia na ka banta ka jingsuk na ka banta ka jingkurku jong ki pai ba jong jala khamtam e ngim padon ka proper health care ban jin la don ka proper health care po ka state la jong ngimrat da wan chani wat mangar kom nom khamat ngamrat da wan chani ngan jin lawa de ka jing sumar hang te hi hala ka jong jala tenong kwa ban sim sibun ya ka por dengan kwa taman penpau ba nakaliang ka government bat kumju nakaliang minister in charge bon suba ban simkhia ya kani ka jing dongkam
kam dei ke jing kwa kani ke jing dok kam kaban long ke jing man toy na kaban ta pateng la pateng amar ke jing sokia haka kerteng jong ka 17 North Long constituency hoi ke don ka scheme kabang ayo sanction arkulur shiteng manusnem nasungui ka central government nasungui ka state government nrei kumnong mi khamat ubang ajupan kan mau ila dia bang nom dei tang no mi khamat tang jong constituency nrei kum responsible representative akwa ban pen pau banga kloi hakerteng jong 17 North Long constituency ban terwa lembaga scheme SUWP kerpang na kabanta bantei okloi ban simno itakas sinjam kubang layo ki jubab hapo ka house hapo ka floor of the house banga keli baga government lembaga department baga don jing temu na eman increase ka room tenrei ke jubab ka ong ba the government has already initiated mutladep simlupai ka sinjam na kabanta ban come up with a new building ban thau thumai no ya kani ka jaka kabadon kani ka Meghalaya House berim haka old structure shaka new structure ti halor kata ka nongrim nganum benut nrega na sungukumen ban long man yo ikalat ya kaban no sinyang kamtam kumnong mi khamat bo mi khamat nak 17 North Long Swansea ban dekat no sanpulak naka SUWP lesi kani kadi kawi ka banta ka bangan sa lej bani kendu pada minister in charge jok JD kumnong nya keren lesi kandai ka banta jong usnam arjar arpsana punrio lani arpunrio arpunyo ngalong bakloi namar ba ya kani ka jaka lathir kerpang daga government menshua barangit skemari kamram jungi ki bahadian banginang penbah ngenang penwandur ya ka manang ai kajing syakri ke ba khamba khamtam e namar kani ka Meghalaya House bangi shna ke ba government ka shna kadai kerpang na ka bantai ba pang bistom ni na ka bantai ba wan holiday ani bon shuti ani bon kai ani bon sightseeing namar mdon ru ki wei ki ban wan kerpang na ka bantai ki wei par ki kam ki ba wan kerpang kadai be thik na ka bantai ka jing stom jongki ti tai ni ki nakaliang jonga aku apen pa Thank you.